kasi palay ka shitarik nailar kinongilam ka sinjuk ki shipo shinong kathan pudumba kila let banya kando yau executive engineer ka PWD Nongstown Division bad ya USE PWD Western Circle halor ka surak rambrai maulangsu kabajngai kumba khatwe kilometer ka jinglet ya kandu jong kite yaki officer kalong hadien ba kilelet banya kandu uba preston song sembut menteri rang ba jela uba petrui e katanat PWD chief engineer bat ya chief secretary jela ha kasingi balang baladam ha kate kasingi uba ke nongbri president kasenjong bat ubabu ai khardo saw secretary habayakran bat unong tho khubor kilapan pawi ka jingsongu kabakraw yu sembut menteri rangba UCE bat chief secretary bakila shimkhya ya katei ka kam bat kila kentu ya kipat ba bakin ai ka jingya treilang na ka benta ban pen urlong bat pen stat ya katei ka kam na ka benta ka jingmentoi jong kipat ba nong shong shnong ka thai ka de ka kamram dugi ki nong yalam jong ka sunjuk jong ispu shnong te hadin ba ba kila ut kila nam meg jingin jar bat nagaleng jungi kinong yalam sinong ru ngilai i ta ka jinge bagi lamat la kata la lai post nem tam te hadin ba lawani kendu ya i deputy chief minister burun buram ba pustun tensong ba dangbat barang yalam ik sokar hadu mentang te ila aingi ka assuran ban lei na kapta ka jing kerpat jungi barang tapat kelong ba hadin ba ngila budin susu ngila lek sedu sya office jong chief engineer Wadon Buram jong ka PWD road ba secretary nang ta kinong trei ki babun ngamla banjer kene kupor ngidan kendiat ka kubor ka ba ban ai happy ki paj ba kelong ba is go komen kendiat bangila yo ka sanction na ka PMGSY3 kumba 1 kilometer tam ye te yak amount ngim 48 itu bat yakane kam nakaliang ki badipej yang bakane kala confirm te ka basa menta kalong saya ka 9 kilometer lakaduna ne katam kata kasyong hakinang tray po ka office te nakaliang jungi ngila tren bat nakaliang ki badipej kila pha yang iban didok bang estimate ke DPR kan sa kumju pada ke estimate kan sa kumju ban su didok no na iti 1 kilometer tam nang ban yo ban punrung haka skim dan ban sanction da kawipat te nakaliang jungi iwan da kamersim bosnukia kerpat ke sarkar kerpat ke department ke baripej na kamta kaliang kamungiong kata ka butlum jong karoy kapar ka de surak ba kidai ban le bahkan long nokloy kan long rekat bat kene ka PMGSY3 te ngigerpat sajisin bat sajisin pat di pajba pada ki nongelam bagi yelong reti kanang ba kane kam kan sisa te ha kane kapor ngapen pau ka jing dokumen bat hagaju kapor ka jing kerpat bat kajing pentip na kabenta baru ki parano ya trilang khantam di sodar snong di secretary snong di dekot pa pher jo ki NGO ba kila ayengi ya kani ka jingkershan ba halor ka to ka meeting bangila de desong de ngila lej pen ya kendu ko mala ong chairman menta bangila lej ya kendu ya i deputy chief minister ba de pe ka PWD road na ta ngila lej ya kendu ya i chief secretary ya chief engineer hapo Shillong bat kunjuru ngilale jakendu ya engineer jong ka PMGSY bat kini kila ayengi ya ka respon ke ba ai jingkermen ha ka ba ade bakani ka surok na mau langsu podumba mau thung marwe ramrai te kumbala ong i chairman menta bakasan poinsan ngilade confirm na ka PMGSY te kata nga ya thu api ki pajba no sonong baro jong kene ka dong ka thain bat ke area joni bangilas ngoti kena bahkan ni kamla asu ban like sanu ban lada kalai nang ni sakmat kata kemud bangi kum kinong yalam ngin sa aya phi da ka we pat ka jing pentip bat lada na lor kani kadang lek sawe saar kata kemud wat ka thmarung haban yale pakat thma jungi kamdei da kasti da ka wai tausung da ka suloi ndei pade da ka jing jai jai
takabor paipa. Bat takabor jong fikum ki pajba kinong ya trilang bat ki balakwa bat ki balangnut ya kani ka surak la life house nem kan thi mentah. Te mentah kasni niwan ban ya kendo hang ni ya UII bat kumju ro ya USI. Bat ya UII ngili ya kendo markmat panagalian jong UII ula simkhya ya kanika jingman ya kendo jungi ngila ai ya ka kopi ha ka bayade ba ka bayade ba ka chithi ka ba ngila pha saudi puti chep na to ka khat khandai tarik jong banai jun ngila ai kopi hi ngila wan ro hang na SI tang ba snubok ba ngimla ban ya kendo ya USI na mar ba udon hapreng ka jimpang nrei ngila ai kopi pade ha ka office jong u te ni kermen ba bat ni thabur ka jing wailem na ka banta USI jungi ba undon na hapreng ka jing ka jing khia nang ba mai ro inang la banang yale sitom ha ka bayade bat kane ka jingdon kam jungi ya kane ka surok kumba mai hi ila sna ya kane ka estimate bat mentang ilawan ban ya kendu i re kumbang laong ba nakadaw ba ipang nimla ban ya kendu re inda ila ko inda lawan join office ngila ai hi kopi ngangit kem ba mai in sapek punya bat in sale kloi kat bala ya kane ka kam na ka benta ka jing bha ba na ka benta ka jing suk jong ki paiba jong kini ki dong ki than pa mangi ngile yang nut ya kini surok baro sikata de nagaliang jungi kum kinong kikam minom sauthak minom klikti ngre hadin bangila dep aya kini ngin salik biang sapo head office sapo selong ban budin biang ya kini hadu kanu ki layai de kata kalong ka jingkular nagaliang jungi kum kinong kikam jong ka senjuk ki ba phi ki paiba kila ibit ba phi ki paiba Hilasanya hani ban budin halor kani kakam. Tina kaliang junga tang kitahi dijing pensaya kematupi pat kunjur ka jing play nak benta jong ki baro ki balaya kersan ya kani kakam.